Kaseng ki basong yo batip kum ka Jtta Tribal Traders Association lengbau President jongka Uyatha Najar kadap da kajing Sngewkhia halor ka jingne sa ki Ñiut da ki bun Bnai ha ka Iawthymme ka balong trai da ka Jtta Hills Autonomous District Council wat haba ki nong shong yo ki siu bet ya ka kuna man na kasni uba ya tha ya thu bana ka ka council lengba ka tenat market kila kerpa ki nong shong yo bakim dei ban brat pathari ki Ñiut ha ka ni ka yo bat ki basong yo ru kila ai ka jinga trelang Shisin bala ong ka yo la sngot ho ba ki Ñiut ki nyer kin sami ben wat la ki ba shong yo ki la ai ka jinga trelang ru kat da ka yo ka long hi ka ba e ban khang pat ki nong wan yo wan thet wan pet la ong uba ya tha kumta ka seng ka bo jing kar pa de ka council kumju ki board district ban Sngewkhia ya ka ni ka kam khnang ban na ki jing pang ba bon ru kom la da ja ba ne slem ki Ñiut